Ablay baro ki viewers jong Silva. Shalte hagane ka video ni pe diang hawa dei ba ki khubor like ka. Sangabay gani ka video din mo phila de bon pe gani ka video nong ye phi shim ya gani ka lat ka bu apply no nam tai gani ki post hapo ka Reserve Bank of India. Mo RBI recruitment ajar apneu but ka total number of posts lalai adu henrius pak san totally henrius pak san totally ki total number of posts ki balai hapo ka Reserve Bank of India denana mar katang nong yapi chimi ka nikalat kabu namar balai ka office la ne ka centers hapo shillong ru kadon ti nganong wanum kliang hangno ndai hadin ba phila de ban apply kin sapai phi lang ba ki email la ne ki phone number ki chung phi ba kin place la ne ki don ya ki exam centers hangno nang ta ki place of posting hadin ba phila de ki exams phi yo let's say phi shajit te kin sa batai phi namar bale kat kum na ka notification hapo shillong ru kadon ka office kadon ka centers mo des ngap hanam ta kini ki rus pasan totally ki total number of posts nagamata jong ki SC kadon chi spashipho scheduled tribes kadon kano lai punyo tali ki total number of posts OBC kanai EWS ah, EWS kidon sanpupra but UR kadon lais pa sau podutili total number of posts but ka age limit hangne gandai arpo hadu prasnem plus 5 years relaxation lane sansnem la penjalan kata kabumun arpo hadu kana life license mo hadu life license nam nam tai jungi ki ST kajingsu pade gandai arpo khandai hajar hadu nyopu pra hajar rus pa sau pho mo arpo khandai hajar starting hadu nyopu pra hajar rus pa sau pho tangka shibanai very good pay scale kabdai jongka RBI qualification bade any candidates lani kino ki applicants kibla pandap ya degree in any recognized universities from state of India la pediang namta pan apply ye kita ki terus pak san potli kita total number of post degree mo bachelor degree lani BA lani BSc BCom tater date of online la apply ya kani ka online application adu khandu trik banai ba arajar phunriu bat kan kut hadu pratrik banai balai arajar aphunriu mo hadu pratrik banai balai arajar aphunriu ban hadin kate nam la shu ban apply nam tai post but ka fees nam tai jungi ki ST kan dai tang san pho tangka ko we ka post mo san pho tangka plus khat 5% ka GST kumno pade ba phin shajit selection nganum batai details mo nganum batai details phila ban check ya ka details lang bangki link bang abu po description box mo pule bhaya ka advertisement details nang ta ngabu lut ya ki link sing to bro khoi nang ta supply line lane le shaki cyber bajan jung phi ongi ki ngakwa ban apply nam ta kani post of RBI kin sapan apply de jepi nganum bun kitien dai hakabe dai bat ka selection process apok RBI recruitment ajar apnu kan longom ne kan don artli ki exam kawe ka diga preliminary exams kabdai shi spa ma te ki subject hang tu nganum batai details ya ki kan sabatai lada pikwa mo but nganong yepi lada pikwa ban check ru pin yo hapo ka advertisement detail kum ki e kita subject pia ban kre kumjuru ka main exams pia ban le ars pa ma mo hadin ba phila pan si kini atli directly pinyo rung bai hapo ka Reserve Bank of India pinyo ka starting salary kum dei 8,000 baht hadu nyo prajar ter kumta mo bat ka office lane centers hapo shillong ru ka don nang ta jongi ki ba na po state me khla tin mar ka tang nong pi ko ki kun samlang ki blap pendep ya ka degree hagini ki singi ngati ba bun ki blap pendep ya ka degree tamba what nam shang kulikti what number last persang bai yagi kam lada like kino ki kam persang bai ban tre sitom kre kot ba le bhai ki exam bat kan men ha go ga sing phinyo bai kam ko ba phi am tang kata hi ko bai de bat kan ni khubor suggestion ngano pi wan plat pat ban share lang shiki parlok bajan jo ki shiki bhai nga sem jo ki ong ye ki lada ki la pendep ye qualification apply big nam ta gini ki post tre sitom ong I mean sim lang ye ki ru bat kum ju ru sedang shoya lade mo
tangkatahi budai shibun all the very best nam ta next recruitment jobs ke jongpi budai shibun